Wan senran bat ya rally kinong di jing dia ban Apollo sha sekretariat ban penchanga ye kong Angela kariu kan thai ka basyong hakmat ge jang ka sekretariat ba kila pen pau ka jingwan joki ki wan ka mensiam la jang ban senran ni kong Angela hakani ka jing senran la dan ki katu ka ni ki jaj beriu garu ban kershan lang ye kong Angela Balei bang susun ba idon marwe apa yang hakmat sekretariat rei sekretariat ubelong he pula lepen up daki pulit kan thai daki komando undang apet dak hakmat lo jong isen dan namen ta jongi i rap lem namen ta jongi ki duk sup i baduk i basuk sem siliang kum siliang bat ni badi madan ni dei ka hok ni ban yo idawa ba pli henrei uset kulut henrei ba uset kulut udon kam ban ajubab no wood kumba ila dawa ikong udai ban ai no kloi ke jing jubab ka babiang dai ban hari la jong te Hato Balei hari la jong umla ban ajubab wudun wat sari nong wei kiri briu ula ban le kan ne sedelhi kadang jan tenang ni hang ni hari sos selong ka jingai pelan ban jubab wudun ban ai wudun kamut ayu am tip su ya ka ba shalendet ka jingmut ki balong he ka bala ka jingmut ki balong he umla suban tip bakin ai ne kim ai ta ki jing jubab dan kan kin jubab no wood lagi ki ai ne ai ru dan kan ban jubab ya ikong bapli kerat ila dawa ya kahok katum kahok jongi katum kahok badawa hok ikong dan kan ban ai no wood ki jing jubab ya tapi menurut lawan jen banwan seran lang ikong ngawan mentakas ni bangam tim bangam tip tengam Abang tip tengah wan mentakas ni. Don baya werne piwan hines kene. Ngayo iha mobile jong ka karkaru. Kong pet sepet kene ini kong idon marwi pos sekretariat. Idon ha ket sekretariat. Kong balai pam ong bar sekata. Ngan lang nga ta mesim nga soten ba iyeng marwi hanta nga don kamban lang ken. Haro kadon kamban le. Ngar ngodon kamban le. Balengi basong abadi madan te. Isong di madan tawa ketung kahok jongi ngi dei ban ya kahok jongi dei ban ai kahok jongi dei ban le sana do basdang hi mila ya dan hi patikong hakaba katum kecing dawa ka jong ikong kabangi dan dei tangna kam ta kinong di madan dei nam ta ka jonggi driver taksi nei kita ki ba driver la juro rangkat dat ki domestic workers te kum kita domestic workers kum kita kinong belas ni ki ba driver lama kalon ka ba hado kata-kata ka ba ban yo kinongar pementa ka sarkar kepala yu khao ki badan kat ki yo khao ki badan kat ki yo khao ladau khao ai ladam dan pisa ban thirangan syadai Besada pendam dai ki kun kabai school hapsiu kabai kali hapsiu kabai bam hapsiu kabai yang hapsiu ladam siu kabai yang sabe yang ti sa ingin lek lada ka sarkar kampet yaw taw du usok kumbai kung Angela balada dai man kana kata ka pisa ka ba ka sarkar ka dai banai kita hak kita kan ai no kata ka jing pensai kata gajing ha ya kata bisa ha ka badai babun ki rukom ba kita ki badai ban yo ki dai ban yo no kham kloi ha ka ba kitla ban kersan ya gajing kesen rama au khali cha go barang singa mamung ko ba manja khat pa dungja reson ba manja nigmun singna de government ni isu kha go man ko nanga nimna singa pa kan ngacem nigmun singna ba kha sabai bhabu nok pararang